Pathai bon na pitip ya kanega khana. Kanega khana phang ki Jakoid hapo Pung. Pitip hi phang kanega khana. Haneka don ka tuwes handet ha kanega khana. Ha ka Pung bon bha ki Jakoid. Ki shu imbai hata ka Pung kim tip ya ka jinglong jang ka Pyrthei Shabar. Hagawai ka sngi ki imbai hang ta ki sukhi hagawai ka sngi iwei Jakoid ikum mi Shabar jang ta ka Pung anala mi Shabar jang ta ka Pung yo I wah kata ka Pyrthei pleng bolong kum ni yo I kata ka jing shai yo I jaga jing tenat jang ka mariang jang Pyrthei kum ta kidang don shu ki Jakoid ba mi Shabar Henry uway na kita Jakoid bami Shabar ulek gumno ulek uai de kijingking uai kijingking ya kita kiway ki ar ki Jakoid uyarap yaki banmi Shabar ni baro ni longkum kita ki Jakoid hakan ka Pung jong ka jingdok ka jing stom ka jing duna kham tam e namar bagari jongi kadang day kabaki ong kabempat da develop lane kampat day kababiang hakaroy kapar but ima muksor ngatrai la long iway kumital watam smo per ngat ong bay la long kumitai Jakoid lai I ka Pyrthei but iwan pai si snong la jong but I met but men sim iseng ya kanika ka academy ngai khublei yakum kini ki breu kraw ki badan kum kini ka jing snow ban pli kini ka lat klenti bai ka lat klenti ban ai kun ko di ka training ka kabuk siar nabenta ki samla ki jongi kham tam e namar ba kadang dei ka kam ka jam ka dei ka berang duna ngalau I kajik disiplin jong pi watang hapo saupusan segi ngami icho jong duna tang Kyndit ngayaro si saya kani ka team jong I mamuksor bila ban penjanai ya kani ka bat pentebet ya pi hadu katto nakal biang ka drill larane haka long fitness tang saupusan segi katamu tang sis benai steng ngayu I mapi la bet la biang ban shim ya kata ka responsibility la ne rajing ba khle ban long kum ki security guard pana kermen kani ka training ka phiyo ana kane ka academy kamdei tang namta ka discipline hanrei hakapor kumno ban belong ki biang por kumno ban long ki bala ban buram ki bah rangba ya ki bala he bat kumju ya ki be dangret bat ban long kham tame ki brio ki babha te kum ka security guard ka kamram jong phi kam dei tang na benta ban ya da ya ka jaka ka puta hanrei ka deiro ban ya da ya ki jing em jong brio kadero ka kamram jong pi panwan ra ya kata jing sngai ka jing shong suk shong sain haki imlang sa lang ken mau pidan ka bor panwan ra ka jing per haki jing im jong breo tang di himat pu sebab pu samrki lane tani kintin bapikran ki bajam ki bajai kala banwan ra kajing komen kajing stenat ha kajing im jong gibreo kumta watnam dan kajing snow ko batlat halor ka kamram ka jong pi day ki parang ki ang first line of defense day ki bahak matam namutaban ya da ban ka da ya ka state ban ya da ya ka snong ka thaban ya da ki breo day ki bahak matam Ladang gano
kajing lane kajing syutom Phythei ma phi bahak matam banwan lembah jong phi kanwan kajing rap kajing yada kumta smubha shim khia ya kini kajing bak khle jong phi ya ki duty ki jong phi long ki ba long fit hakamet ko phat ki ba biang hakamet ko phat long ki ba long fit ki ba biang hakajing mo jing perkhat hakajing snow hakamen sem hakajing biang bat kham tam ya kitu ki mat ki ba irreverent mene ila pasat hangi shipho tuli the 10 commandments ki 10 commandments bat bahaya kitu kenang ba pinlong ki ba ready hakanu kan gopor ba ki pi ya pi la don kajing don kam kenmau ru skawai ba kajing trace tom jong pi nan kajing minot jong pi kanum long ka basat kan pau ba hagi breu kinyo ba ya kajing trace tom jong pi kumta pi long ki hero man kasngi kam tam hagi ki breu kabi kiba pi yada kumta ko para kentai bat chindrang ki kadat ki jongi ngan ong ki kadat ki jongi hang ne khmat ha tongin long ki ba labat ai ya kata ka bhatam ki jongi nakabenta banwan ra ya ka suk sign ha ki imlang sa lang bat amdang hang ne shnong ka thau ki jongi hanrai ha ka state pat kumjo hagari hibro away namar ka Pyrthei kaladan kam yepi bapin long kinong defend ya kari ya kejat benreu daini kintien ngakit bokit wiyang yepi iway hakne kabenta kabapin shimenta nang ne shakmat bat nga ay ya ka yepi kata ka kublai ka congratulations nadu naman sem ba menta ka sngi plalong ki kadat ki ba pura plalong ki pila qualify ya kata kerdan security guard